Ka Hynñiewtrep Youth Council North West Khasi Hills District, ha ka jingujor sha u Syiem ka Hima Nongkhlaw bad Deputy Commissioner jong ka Eastern West Khasi Hills District, pyrshah ïa ki nongthang rnga ha Ñiangdai bad district hi baroh kawei, ha ka 3 tarik u Risaw 2023 ka la kdew ba uwei u bar jylla uba ak doktor u la jrong kti ïa kawei ka longkmie ha Lum Dam, mynha ka 25 tarik u Nailur 2023 bad dawa ba dei ban pynshitom ïa ki. Ka Council ha ka jingïalam u President u samla Joplang Kharnaïor bad u General Secretary u samla Shembor Langrin lem bad kiwei ki dkhot jong ka seng ki la leit ban ïakynduh ïa u Deputy Commissioner ka District u Bah G Kharmawphlang bad kumjuh ruh ïa u Syiem ka Hima Nongkhlaw ban dawa pynshitom ïa kiba thang rnga bad ruh ban beh noh ïa ki bar jylla kiba wan ban bylla thang rnga ha ki thaiñ Ñiangdai, Wahpipa bad Lawhuleng kiba ym pat biang ki kot ki sla bad kiba wan ban pynjot ruh ïa ka mei mariang lyngba ka kam thang rnga. Ba na ka liang jong kitei ki dkhar ki la thombor ïa kawei ka longkmie bad na ka liang jong ka longkmie ka la ai da ka FIR shapoh thanat. Hynrei hadien ba ki pulit ngi la leit kem da ma ngi hi nangtei napoh shnong Jan Jorpoin Wahlakhar, la leit hi da ma ngi hi ban pynkem ha katei ka sngi. Hynrei hadien katto katne sngi uto u dkhar ngi la ïoh jingtip u la lait napoh thanat. Kane ka long ka message kaba naduh katto ka sngi hi ngam don kata ka mynsiem ban shaniah ïa ka police department, nga la dep ong lypa ba kano kano ka kam kaba u Khasi u jong ngi u tyngkhuh ïa ka kam barit eh u sah hapoh ka thanat da ki bnai. Hynrei ïa uto u dkhar u la don kat kane ka kam ba u la jrong kti jrong kjat ïa kane ka longkmie ba u la leh mynleh ruh kum u doktor thok ban ak nungsmar ha katei ka jaka. Hynrei tang ar sngi nga bna ba uto u dkhar u la lait. Te kane ka pynsat ïa ka mynsiem jong ngi ki paradoh parasnam bad ka pynsat ruh ïa ngi ki mynsiem ïa ngi ki nongïalam kiba leit kem ha katto ka sngi. Bad nga phah ruh ka message sha ki, lada kin ym kem ngin kem hi da ma ngi. Bad lada une u dkhar un jia kaei kaei, ka police department ka hap shim hi ka jingkitkhlieh. Namar ngi ngin ym shah da lei lei ruh ba un kai ha ki imlang sahlang, un don kum kito ki kam sniew. Namar balei? U dkhar hi uba long illegal napoh na kiwei pat ka ri, wan thombor ki paradoh parasnam ki jong ngi da kaba leh ruh kum doktor. Ka police department ka dang shim sting ban pyllait ïa u. Bad ka pynsat ruh ka mynsiem ba lada u dkhot jong ka jaitbynriew bad jong ngi pat de u leh tang ki kam barit eh ruh, hynrei u shah set ha thanat da ki bnai ba ki kyndon aiñ ruh kiba jwat ban pynhap kyndon ïa u. Te na kata ka daw nga bthah ïa ki, kem, kem, lada ym kem sa shim ïa ka jingkitkhlieh, long katba long, jia katba jia, ka HYC ka la pynkhreh. Namar ba sa shisien kan hiar ha katei ka jaka ban thang beit bad jingbarsem, ban shu bom beit katba shah ka aiñ. Namar ba ngin ïakren ym don jingmut. Katno sien ngi la ïakren bad katno sien ngi la ai jingmut sha ka sorkar jylla, sha ka police department bad shi khlieh jong ki bor nongsynshar. Bad mynta ruh ka dei ka jingrespect jong ngi ïa u khlieh duh jong ka district ba ngin ai ka dei ka jingthoh ba kine dkhar thang rnga ki dei ban weng noh na kata ka jaka. Ka jingthmu hi bad ka jingangnud hi jong ka seng ban wan buh ïa kane ka jingthoh ka long halor ka jingdon jong ki bar jylla ha ki thaiñ Ñiangdai, Wahpipa bad Lawhuleng, shathie shajan Lum Dam, kaba dei border bad ka Ri Bhoi District. Ka jingdon jong kine ki dkhar Nepali ka long kaei re kaei kaba ngi na ka liang jong ngi kum ka seng ngin ym lah ban pdiang. Bad kaei kaba kine ki dkhar Nepali ki don hangthie, ka kam ka jong ki ka long ban pynjot ïa ka mei mariang ka jong ngi. Kine ki dkhar Nepali kiba don hangthie, ha kaba na ka liang jong ngi kum ka seng ngi la sakhi da la ki jong ki khmat ha ka 25 tarik jong u Nailur mynta u snem hi, ngi la sakhi ha kaba ïadei bad ka jingdon jong kine ki dkhar Nepali hangthie hapoh ki thaiñ Lum Dam. Na ka liang jong ngi kum ka seng ngi sngew ban pynpaw ha khmat jong phi ki paidbah nongshong shnong jong ka district bad kyrpang jong ka jylla Meghalaya hi baroh kawei, ba mynta ka sngi da ka jingthoh ngi la wan ban buh ha khmat jong u khlieh duh jong ka district administration ka jong ngi hangne hapoh Mairang, bad ngi la dawa ban pynshitom mardor ïa kita ki dkhar da kaba ki dei ban mih noh, bad kumjuh ruh ba kine ki dkhar ki la pynjot ïa ka mei mariang ka jong ngi. Te kaei kaba na ka liang jong ngi kum ka seng mynta ngi wan, bad kata ka long ba ngi dawa ïa ka bor jong ka district administration ba ka dei ban shim khia ïa kane ka kam bad ban weng noh mardor ïa kita ki dkhar kiba pynjot ïa ka mei mariang hangthie ha ki thaiñ Wahpapi, Ñiangdai, Lawhuleng bad Lum Dam. Bad kyntang ïa wai na ka liang jong ngi kum ka seng ngi maham ïa kitei ki briew kiba wanrah ïa kitei ki bar jylla kiba dei na ka doh ka snam ka jong ngi, kiba dei ki para doh para snam ki jong ngi, ba phim dei ban ai mynsiem lane phim dei ban pynshlur ban wanrah ïa kiwei pat ki bym dei na ka doh ka snam ka jong ngi ban wan ban buhai shnong sha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi bad kyrpang eh hapoh ka district Eastern West. Namar kine nalor ba ki wan ban bylla, ban sngi, ban trei, ban ktah, ban thang rngam, ban pynjot ïa khlaw, hynrei ki wan ban seng shnong ruh hapoh katei ka thaiñ. Te na ka liang jong ngi kum ka seng, kitei ki dkhar kim don ïa ki kot ki sla, kim don ïa ki NOC kiba biang. Te na ka liang jong ngi kum ka seng mynta ngi kyntu ïa ki bor jong ka shnong, ki rangbah shnong, ki nongkitkam shnong bapher bapher bad kyrpang eh ïa ka district administration ba dei ban shim khia ïa kane ka kam. Bad ha ka jingïakynduh jong ngi mynta bad u DC, na ka liang jong u, u sngewkhia ha kaba dei bad kane, bad u ong ba na ka bynta kane na ka liang jong u DC jong ngi hangne hapoh Mairang, un sa shim khia ïa kane ka jingthoh ba na ka liang jong ngi kum ka seng ngi la buh mynta, bad un sa shong meeting kloi ban pyrkhat khnang ban leh ïa ba donkam.